Kum shi bynta ban pynneh pynsah bad ban pynim biang ïa kaei ba ki mynbarim ki lah bteng bad leh, ka dorbar ki basan 12 Raid jong ka Hima Khyrim ha ka sngi ba ar ka 2 tarik u Naitung ki la leit ban ïakynduh ïa u Chief Executive Member ka KHADC bad aiti ruh da ka dorkhas. Katkum ka dorkhas, ki nongïalam ka dorbar ki basan 12 Raid ki la pynpaw ïa ka jingdonkam ban pynneh pynsah bad ban pynim ïa ka riti dustur ka culture jong kawei pa kawei ka Raid, kumba la buh la seng da u mynbarim naduh ka mynnor ïa ka hok nongkynti jong ki nongïoh pateng. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u CEM ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem u la pynpaw ba ha ka Raid ki don ar bynta bad kine ki dei ka Raid Synshar bad kawei pat ka Raid Lehniam. Shuh shuh u Bah Pynïaid u la pyntip ba ka executive ka la shim khia bha ïa kane ka bynta bad kin sa theh da ki kam pynroi bad kumjuh ruh ban pynbha ïa ka jaka lehniam buh mawshyieng ha ka shnong Ummat bad kumjuh ruh ïa ka office jong ka 12 Raid. Tam kine ki raid kiba don ha kine ki border area bad ka Assam. Naduh ka Raid Nongtung, Raid Ïapngar, ki raid ba bun jait ngam kynmaw kyrteng. Kine ki wan ban ai jingthoh ïa ngi mynne ban ïakynduh, ban pynsngew ba la donkam ban ithuh kyrpang ïa ki. Khamtam ka jingdon jong ki raid, ki don ar bynta, ka Raid Lehniam, ka Raid Synshar. Te na ka liang jong ngi, ngi sngewkmen ban ïakynduh ïa ki mynne bad ngi la shim khia ïa kane ka kam na ka liang jong ngi ba kine ki raid kin im biang mynta. Da phi ong ka Raid Lehniam kan don biang, da phi ong ka Raid Synshar ruh kan don biang. Te ïa kane ym tang ba ngin ithuh ïa ki da ka aiñ, wat ïa ki lad kam pynroi ruh ngin theh shatei na ka liang District Council, khamtam ïa ki border area bad ka Karbi Anglong ne kane ka Assam, ïa kaba ka don ka jingïa, kumba phi i ka don ka jingïa pyni bor. Te na ka liang jong ngi, kumba nga la wan shatei la jan lai sien, ïuh kjat shatei sha jaka ba ki don ki shnong Khasi ki jong ngi, kiba don hapdeng ka jingïa sngewthuh bakla ka jingïaknieh. Te na ka liang jong ngi ngi la pyrshang katba lah ban ïa sngewthuh jingmut ba haba ïadei bad ka shongsuk shongsaiñ dei ban pynneh bad ïa ka kam development ruh ngi dei ban ïa burom markylliang. Te na ka liang jong ngi ka council ba nyngkong ka project ngin shna pynbha noh ïa kane ka jaka lehniam buh mawshyieng hapoh Ummat, ha Ummat. Te bad sa kiwei kiwei ki office jong ka 12 Raid ngin ai ha kano kaba long center, lehse hapoh Umlaper ne haei, ngin sa leh kata. Bad nga la kren ïa u CEM District Council, Autonomous Council jong Karbi Anglong ruh ban ym dei ban pynthut ïa kine ki kam pynroi khamtam ki ban myntoi ïa ki paradoh parasnam jong ngi kiba shong ba sah hangtei hapoh Block 2.